Yawan jika bam yang plang festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat glenti shoban poi tersan bela penya daga senjuk mau plang. Kajingbam dan ki bakhmi bat ban pej banya shano ki nongshong dukan ki brand ya ki jabo nadu ki kot ki plastik bat ki wei ki jabo kamslam bakan pen kala ya ka wei ki jaka ka badan han nong ba Shillong kata hayo khandai lat kum ka Marten red lani ka jaka brand nyut kani ka jaka ka don hasenda bat ka jaka ka badai Jong ka Meghalaya Transport Corporation bat ka ban long kum kanala menta ladangi jungo na ki jaka ki bakham hajrong ngila ban ong bakala kala long kum ka jaka the nyut Jong ki nongshong dukan Jong ka yo khandai lat Habau Shillong Mail Kyrwoh Atiar la Ieng kini la ban supet klam da ring dor Jaka Hendrai wat hadu ban peni pat ba khnang makan Pyrshah ki bor ki badai khmi kata sha ka Shillong Municipal Board bat kum joru ya ka Meghalaya Urban Development Authority bakin sim khia ya kani na marka jingdon Jong ki nyot kam ya Pyrshah bakadai ka Jaka brat nyot red bat klampap lada omdan ki bapenmi da ka jingmana bat ka jingmaham bat ru bandan kuna ki Balei kani ka kam kin beteng bat ka la ban Pyrshah uput bakin nyot kin slay habaro katai ka Jaka. Ya kani ke Jaka ngilala ban ringdor na MUDA parking lot batru ban yo jingbet nagi bapen ya ki dukan ha ketu ka Jaka ban ailat ya ka kenhun ban ring video khnang ban yo ban pen I kum ka khubor. Habayat ki jat na ka surak ka Balei Thana road na khandai lat dagi khmat briung nginom la ban yo EAA hendrai lada pet pat nagi te ki Jaka ki bangina pen sngo klampap an yo ilot ya ki jing shisha bat ki bayat lenti ru ki suut halor ka jing sma iutung Jong ka te ka Jaka. Ya menta lengba kani ka khubor nginget baka Shillong Municipal Board bat kumju ka Meghalaya Urban Development Authority bakin le ai wat lada ki dei ban bo de CCTV khanang ban lap iki bre ki bodon kti ha kate ka kam tam haba kata ka project Smart City ka ba pentrai kam da ka sarkar jilla kadang ya chakmat Congrats, Kino. We haven't yet check up them. I not say Atiar. Ya, Kylla banet la shem ta yoru. Sele you. Dan Islam kenyan. Islam kenyan. Pi, tak ada kolong kepokong san ban pat ya kapor. Kalong kebadan kamban letas ya ke kemisywa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung kenyo kecing em kabakait kabakya bat Islam. Dor jong kapor. HIV control. Patas HIV ya lade haka por ba pile check up ning kong haba armet.